Ngai ku play step Sunday ka bakman ni fi barok ki viewers haka kerteng ka bathiang tam unong penyem badu try jeng yu Jesus Christ ti kini kalong ka step Sunday ka por kadang dai nyau duna khandai minute but da ka jing ai jong blay lo penla yang aba wai ka kubor mentawan keren syapang pat kawai ka topik sibet lu ngindan ki jing sang ti ngala perkhat anta ki jong fi viewers ba an ai nak men step kat ba ngam pat let sinu ban ai let ya ban yalap menen ru ngidang wan yalap sha sneng bat kila jah kamba tu ki bri gila yok ya in sa pelat ke video sifi bat sapet kenang kini ki video di mentar step mas ngau ba kadai ka sngiu blai tingan dan kamban pesai fi dak tien jong blai lo ai ni ka jing ai ba men step abang ki ala syong khmat jong blai ki jing duai bat ka khubor ka bangan kran ni fi mta kalong syapang uthi ka jing kthang uthi ka jing kthang de ngini puli shwana ka kitab jong ka jing start ka kitab proverb kalnang ka basa ka khat ka ba arpulai fini plate lang mat nga bible akani ka por ka kitab ki jing start kata ki kitab proverb kalnang ka basa ka khat ka ba arpulai hikdin ba angkum ni to recap ialah ka donut da ka basumar naba naka kiwan ki jingmi ka jingim wi ngan ong fi kham hun sin mangi ki briu ka julang mo wat kini ki belayo ka jing penem ki bela kop yo Jesus Christ kham tam le ngan ong fi ki bam pat ma yo Jesus Christ ki kham ken ko re ka e ka bashaban ki kham ken ko re ka mat bun sin ladang ipang ka mat ngilat su doktor ong ni di o ki dan ki brio le ngang fish ki western countries ki bala kham dan kham ki da di ki jing di kita ki antioxidant mau ki ban pen khut ye ni sni do ban yada na tu ka aging ki am handrai ka bible pat ka kran da kumoi kam dai ka sni do ka ban mi ka jing em jong fi kam bun sin ngi ki bring long so concern ani ni kam long khen ko re ka ni kam mat jong ka ban support no nga ong ndai ba kam long ka ba ha ni dai ban long discipline ban bam ban di ka badai batai mat ngi rai ni laju perkhat moi ka ka badan sepok ka do nu proverb ban be bong to recap ialah ka do nu da ka basumar nabanaka kiwan ki jingmi ka jingim pi kumba kitu ki balet le jem ngam dei bang pandram ki nga internet ki kila ban sumar hai kamat kila ban di itu ki jing di supplements ai hanre kani ka kamat kan select no aku ka por tingi dan kam tam shu ngamang ban film dei ban sumar kamat re kam tam shu ka kitab proverb ong ba fin recap ya ta ka do no da ka bas sumar ka ni dan kam banda sumar ta ka do no naba naka kiwan ki jingmi ka jingem namar dai naka ni ka do no ba ka ka bami shabar ka jong bri fi uji sukra lakran shah ya gospel aba kitu ki farisi kiwan ban pha ban ki accuse lani ki mudoi kitu ki senran jusu bakim takti shwaban bam hoi kalong ka badai ban takti shwaban bam kam dei wa rayu jisu kuran tu wong namar bakilong concern ni kilong kham khen kor tangi ka ni ka bashaba o jisu lasnang king tu wong ba amdei ka barum shapo ka pensni bring ka ka bami na shapo ka bami na ka do nu ki jingmot ki perkhat babra ki kam aurea ki bishni bri mo
Bat kinu kiba mik na sabar kini ba pentinget na takadaw ka kita proverb ka kran yang tahu jisu kran yang ta tingan umlet jorong anlet kawai ka banta mata ka ba ka kita bangi di ban ya da bhai na ka ka donut na kani kawai ka banta ka topik ong fi ka banga ong mat ne ka dai shapang utiet ka jingthang ko kidan sibun ki bangi hap ban ya da ya ka donut nrei ngan kran menta shapang uni utiet ka jingthang ni ka key passage ka bangan puli fi lani kata ka mat padan jong tin jong blai ka bangin pusan ni kadai lengba ka shiti shaki hebru pe unong tho shaki shiti ki hebru fi yang nong tho jong ka shiti hebru nyimtip mano badai di bible scholars kim hadu menta kadang dan ka dibi lada ude pol na mano batho ngimpat tep hadu mtan re uni unong tho shaki shiti shi hebru ha kalen nong ka ba khat a kat khat ka ba khat san baskap hangani kat khat ka ba khat san wong da ka ba khmi banya yo don uno ubriu uban kat shaka jing ai ublai yo ba uno ru uthit ka jing thang ubada mi slun un pen khu slai ya pi badda uta an yo pen tinget ya kibabun an ban biang sesien wong da ka bakmi banya yo dan uno ru ubriu uban amkat shaka jing ai ublai yo ba uno ru uthi ka jing thang ubada mi slun un pen khu slai ya pi badauta anyo pentinget ya kibabun mang fini dan kambanda hai ka do not now new tit ka jingthang wai tit ka jingthang an ong fi u tit ka jingthang an ong fi dei ka to ka jinglong mong ka do not fi haba ngi sha pen mong ka do not dano kani ka do not ka mong bat haba ka mong ang kambun sin ada ngim ya dai kani ka do not jongi kan rong kani ka thiet ka jing thang mod u tu thiet u ba phimla ban ma shu ino fi u thiet ka jing thang mod ba o meta fiat fi kaman nei an rei fi kandu ya sura ya tu briu la ni ka briu o ba pen sngo si thang fi bula le ki ba along palat bani ra jing perkhat briu teng fi kumbu yu ni thiet ka jing thang ba ha ba fi i tu briu kawan ka tu ka thiet ka jing thang fi bat fi sngo si fi slai fi bitar fi dam bat fi do ka jing sok borok si sni takadaw ka ong nok tin jong play ba ni thiet jing thang open ku slai ya fi bat uta nyo pentinget ya ki babun bat ndai ka taw ni thiet ka jing thang pentinget fi uni thiet ka jing thang mane thu fi amdei banga syukrani fi tang banga tip ya ka tin jong blai han rei ho ka baning kong de ka dei ban tip ya ka tin jong blai ni dei ban ai priority ni dei ban ai kham ko re ka ni ka tin jong blai rei ka ba ka bang kwa ban ong fi nga kran ru ya ni na ka experience ya ka bangala ma ka jing im la jam to mani thu khna khndet fi shapang ka jing im la jam ho ublei na do ai ho ublei bu ai ki kimi ki pa ki ba sharai ki ba ye ublei I mai long I riu duai ba I paru mani tu fi ila sa bhai ni ila yalam ni ma kat kum ka jing ai jong ublei ba I mai ilong sha I riu duai I bang ai ho ba dai leng ba I mai ru ba I pa yo I rajing penem ba nang tu ki sa sedang bang lang banya duai man ka step how Jesus Christ but ngala man ong fi ba I mai ba di pa kilong faithful hadu ka sni ka jingyap mo hadu ba I pa I mai shong haka nya shong lam shikun ba I pa so I klat mo hadu ba sni ting ai ngo u blai nam ta kani ka burong ka jingiro so blai ti I mai yo shisha ya ta ka ngala man ong ya ta ka kumbau ka kitab proverbs na ka life way ka ong ba ka jing bah bri ka long ka ba thala rei kita ki ba shifting utrai ka tak kan thai ka ba shifting utrai kan long ka ba ala yaro ngala manong fi ba hadu ba jing long teman
idan ya ka jing shat ting yu blai ti tong anum le than shatan rei matang an ong fi an ye thu fi ka ka baja ka jing em jonga ho blai u lakran adu dang kham khana mo i ju yalam ya i ju yalam ya sha banduai hibri u nei rei ka banang he an ong fi ka perthai kala yo namar ba ngau ka tien jong blai kam yo ban su thi ka jing em jonga an rei hadin pat ba ngau fi nga la shim sunday school charu rei ki jingmo jing perkhat jonga di long baja khlia shari pet itu video baca khlia ba kani kala bam krun sapo bat ngalasha expose sin hakasin andai hadin ba bleu lawan ra biang shika jingkala bungot bleu la pentamai ka do no cuma aku mani thu fi ba bleu la pentamai ka do no cuma ula wan ra pat la pen im ula pen chatbot la dan gitu kipor manong fi ba bleu hadu umtar ka jing ai bleu ula yarap ban khiem step ban duai ban puli ektin jong bleu Handrai ngan itu fi hapadang kata kawan kani ka jing penshitam kawan kani ka jing penshitam bat kat bang anam syakri u blai kawan kani ka jing penshitam ka ba ha ka tu ko por ngam pat long mecha ha tin jong blai bat ngala bitar hibriu fi ngala question u blai ru ngala kali u blai ru ngam atrai balai haba ngala mik na kani ka pop ngala kini ki jinglong barem ngala syakri me ngamut ba mentati nah kandan ke jingkemen kan sok ndrei foksi ban kiwan kibor baman lang ba kibri bat ki penshitam ya o penshitam ya ni baman lang ba kibri hadu ba kai ka bangale akhmat jong blai kalong kum ba persya iki kalong kai ka ba persya hadu ba ngam smutu su bat ka poi uput hadu ba ngan ong fi ba ngabitar iki ba nga retaliate iki nampak dan ketuka jika ka maturity ti am kata ka pai uni uthit ke jing thang ado no cuma ngala fi ngala hakatu por bleu la pendap yang ada mensiam ngala syakri u ngala sedang ban puli ka ba ngala sedang ban tho kini social media bleu man step ukuran yang andai hak jing syak penshitam ba kini mensim baman yo rom hak ti gibriu ki badang ai jaka ki torture yang hadu ba ngan ong fi ngam nang ban yele akatu por ban shim ya ka shiti shi afasas ban yele ki mensim baman ngala react ki bat akata ka jing react ngala krani ki tin di bamdai bat hakaju por tu thi joga jing thang urung ha do nu bat hadu ba kasdang ba suki nang tu thi ke jing thang upen kuslai upen bitar bat kala poi ka por bang manle yu bang syakri blai haba kimi iya ka pangale nga expect na kibri fi ka expect ni ka false expectation ko de ba sniu ba fi syakri u blai fi expect ba kibri bin buram fi kibri kin snot tanat fi ka khtin jong blai ka ongno lada fi syakri sya ya khtin jong blai lada fi ladan gajing pendap lu mensim jong blai kindan khambun kibri kiban ngan ong fi kiban isi fi namar uji sukres ongno lada lakila isi ya yang ya fi kin isi ni sa syak penshitam ba no kajang si syak ni menshwa por bang empat syakri si syak ublai aba kitu men sim baman kiri saat ngalet sega jingi sang manak sandi menjudan ai jing syak penshitam rai hadin bang ala pendak ublai kiwan men sim baman ban tenju ban trai bar bang adang long khulung ha jing perkhat ha jing san kitin yum blai ngala riak ngala bu ini uthi ke jing tham ngala bitar iki bat ngala domru yu blai ngam fi ngala dom yu blai ngabat de yang taba ngani thu de ki banai le se la ningan ong da ki snam ba hauni uthi ga jik thang yu rom ngam sim la shu ban puli tang kai bible ngam sim la shu ban duai ngam kumbang dai ban duai itu ki jingki sitang senya ki jingki men mi ban puli ki ja la ja hi bat kila yo rong ni men sim baman kini thit ke jing thang ban ngala poison chaka pop mana fi men mi jaka bangan puli ya ka ktin jong blai ngala pet da ki film ngala pet di videos ngala penet por bat kam dan ka jing sok ka men sim ngam la shoot tang menduai ru hanai nga aingo yu blai pat ba da ka jing kran jong ki syakri yu blai ki blakran ya ka ktin jong jing shisha ngala sedang ban sotu baka jingele jongi kamdai ya ka do ba kasna pi na ka shiti shi afasas
ka jingele jangi kamdei ne ka do snam rei ti gimen simbam nang tu ngal sedang ban repent ne ban kala ka bomot biang ban phai shublei ban pen khut ya la ka jong ka jingem dak snam jung bat ka sawan tu ka jingsok ngal sedang ban ma bi ti briu ki ba pen sitam yang ngal sedang ban duai ki baha bala duai kelawan kan ka jingsok bat habang layo snow ya ka video ko amba la da ki briu ki pen sitam fi dei ban yele persya ya ki tu ki men simbam amdei ki briu te hoi dan tak ha ka jing kran ya ka jing shisha fi haban kran da ka jing ye ya jing shisha fi haban yang scam ha ka jing shisha fi dei ban kan ran din no hadin ba fi la pen sitam u baman un pen sitam fi hadu ban pen lep ya ka ding jong fi ni tu hanrai la da fi snow tu ba fi yang ka jing shisha fi yang triang wala fi dan marwairu ba fi dan marwairu fi yang scam ha tin jong blai hanrai da ka jing ye ba fi namang su ko ni ka do no fi ni habang hilat show Jesus Christ ni panbor u ban yu rat ni men simbam man dei hang ala sedang ban snow tu ba kum nu ban am yele ba kibriu hanrai ba ka snam ni ka do hanrai ban yele ki men simbam man ala sedang ban dem ko siu ban thang da ka ding jong men sim khut now Jesus Christ wang an baptist fi do men sim khut ba da ka ding na sedang ban thang ka ding ik tu gi psen ki bapa ha ka jingem bat habak nga snow tu sya kadang ka bor ha ti psen kila ja kila syathang nga pan ya ka jing ya ka protection ya ka ni ka do not fi fi hak ban yada ka bandan ka hiting ya lara ka do not jong fi kalau expose ne ka mi pa sabat ada kiwan ki atak ki beri fi on fin snow si anong fi pinya kan ga jing pertai gambun ka jing syakran ban pini di hakitu ki social media khatam Facebook banga tho ki jing syak ki beri ki kran ban ki dan ki baong banga yalap lamler namar balai baka kta haktin jong jing syak roi ngani thu fi kamong su ko do no ngaduai nam ta ki bakran persyaho ngani thu fi da ka jing ai jong blai nga haban pensyai ki baka de jing shisha ka ai bong hikai ya ban kala ka bamot na ki pop na ta ban yo pen baptist ha ko ban yo priang men sim ka de ka shisha na tin jong ben rei ki brio ki bang patlat lo ki badang dan akan yang kin kran persya fi kin yele persya fi rei ha ka tu ngi dei ban kran ho ga jing shisha rei gim dei ban bu yo thit ka jing tham bangin mom ki jing kran ban kin man ki jing sha ban ki jing atak mamot ba fi syakri u blai filawan syaki hima jong blai ba usutan i no fi ya tang anong fi tang fin lingo ba hapor ba fi pat syakri u blai ka jing em ka kham jai film sha atak fi namar blai uri tengan tu men simbaman tang ba ka jing em jong fi tikna ha ka bakot fi tikna ba fin poi bo blai rei ha bo blai pat la pen ki em shai fi lawan ra sha tu ka hima jong blai tang anong fi kini ki jing sya pen sitam kila banwan na ki bahayeng hasam jong fi ki jing sya pen sitam kila banwan na ki parlok jong fi tang anong ka jing sya pen sitam kanwan naka balang jong fi ru bat tang anong ke jing sya pen sitam haba fila mani sya yu blai fila kala ka bomot fila phai ni ti pau fila pen baptist fila yo priam men sim ka tang ka jing pen sitam kala banwan na ikurim jong fi na tengah jong fi na tengah jong fi kini kila banjang na fi ngimla ban expect ba niat hak ti jong blai wa fi na hong kin thak ti fi kin thap na oh chabas fi ndrai kin man ki attacks ki spiritual attacks na fi ki babon na kata daw ba Jesus Christ wong tu syarai tu duai ba fi nam ha ka jing pensoi khani ka jing pensoi jong khani ka uthit jong jing thang ru de wai ma concentrate ba manta man kran fi tini hapoi hakata ka level of maturity ba ngin syam hakmat Jesus Christ ka jing duai ngan ki tu figure ka ba rap ha ban protect ya ka do no ka jing puli kitin jong blai ka jing snow tu kun no fi ni haban snow tu ban kieng atia shiti shi efasas ngan puli fi kum no bangin yele igini men sim paman pan ka shiti shi efasas kal nong ka ba unreal shiti shi efasas kal nong ka ba unreal fi ka tin jong blai tungin yele lang kong kum no bangin nang ban yele ban yada kini kimen sim paman ha kiwan ata kini kimen sim paman bun sin kiwan leng ba ki jing mat berkat jungi bat kiwan leng ba ki beriu namar kini kimen sim paman kiri ki bam dan mat femi ki penan kam ka mat beriu bat yo te dengan itu fi pa ka tin jong blai ka
habang itip pat kumno ban yale kita ngau ifi meneng akran syapang ka jikthi jing thang bam dei ban bu ndrei kumno bangin yale ban yada pa ka tinu blai ka ongni haka bawai no tulong ki bakhlan ha utrai bat haka bor ka jing khlan jamu tu king no ya ka jing king atiar ka jamu blai baro ba fila ban yang persya ya ki boithap usutan pen kat khat ka baar snap ha khat ka baar la dadan ki ba atak fi la dadan ki ba fi haba fila syakri ki wan ban pensitam fi ka jingele jam fi kam dei ba itu ibriu rei kal nong ba khat ar ong kum ni ko naba ka jingele jongi kam long ya ka snam bat ka do hanrei ya ki hima ya ki bor ba iki nong sin shat per thai jong ka ne ka jingdom ya ki jingbaman ba kenjaman sim ha ki jaka beneng mur ka jingele jongi kamdai ba kitu gibriu kadai ba fin duai kitu gibriu fidai ban te ban ko mi kitu gimen sim bamman gi badan kitu gibriu pat fidan ka ikhtiar ban le ekta fa fidan yu men sim ko fidan ka ikhtiar fi te fi kom kan jai mani tu fi ka long ye ka long sam pat nak khat ka ba khat lai ka ong no na ba kum ta tu fin shim haladi ya ka jinking atiar ublai baro ba fila ban yang yele ha ka sni ka basniu bat habaladap ya ki baro ban yang scam wong tu yang fina markata bala panpo ya la ka sengkai da ka jing shisha panpo ya la ka sengkai da jing shisha ka jing shisha ude Jesus Christ ani ka jing shisha ngila banong ka tin jong blai bat bala kieng ya ka jing da sadam mang fi habdan ka jing da sadam lada fimdan ka jing da kani ga do anur kalong expose oh pinyo shibun ki jing jen thot Jesus wa Christ wa shibun ki jing jen thot inja Sibul ki jing penmong, sibul ki jing sapun sitom ban haba fikran ki ting jong blai. Fiong ngayeng nang ni fi supat fiong ada ikman bahau tu briu jong blai uyan. Rai fi jutep kat no ba ni hab ban ya deng ba. Ki jing sapun sitom. Fi jutep kat no ba u blai upram. Kamdai para ka ba syuyang ni dekat nga aingo u blai ba dekat jing ai jong blai deng men sim ko. Dekat jing ai blai bangin disiplin ban duai ban puli ki jong blai. Dengan itu ifi man petang biang tu yang fi namar kata kabala panpo ya ka sengkai da ka jing shisha bat bala kieng ya ka jing da sadam ka hak in dai ka jing da sadam ka hak jong Jesus Christ bat bala phang juti halaki kijat da ka jing lakloi ka gospel ka jing so nalor baro putet finda shim ya ka sti ka jingat da ka ba fila ban penlep ya kisum ba me deng baro jong baman tang baman wan ba gi jing perkhat fi ani tu fi dan na prem yang fi la se kiba fi patch show pastor ne fi patch gibril tang tu pastor umla ban ai attention ni fi umla ban ai por fi namar uru de tang gibril de ublei ubun gi kam la se na prem jong aru tang kidan gibril man ai tu fi kiba ngala syakri bat filayo ka jingkerku badan kipor ngamla ban shim gi phone jong fi ngamla ban response gi phone jong fi call jong fi namar labun le se ka ni kapor fi bu yu thit ka jing thang fi dom manong fi katakan pentron ye fi ti hoi mangi nim le khrang na ni bangim shim ye call re ni dei tam ki briu ada tam briu ngamla ni re ngong fi ni dat kampat bangin mong pet fi pet sangaru bayalap nang ye tin jong blai and rai fin pet show Jesus Christ wa ublai upenan kam ni and rai ngim de ngam de ublai ngamla ban shim ya ka jaka ublai ban pet fi ar pusau benta into 7 rai nga dang rai ublai ba samthia mo ba ban duai shibun ki briu arang long limited te nga kranya kani ru ban pan fi ba ka jingmong teng kalawan wan naki leaders let's say ngim shim lala ban ai attention fi let's say fi mong ka do no rai nga ong ketu akti jong blai ka tu ka jingmong ka donot ka jingbu not ka jing pihun ka jing snew fi ka tu kalaban penmong fi kalaban bu ini thi jing tang dre wang nu Jesus Christ wang shim no ka ding jing da sadam bat ka khat ka bahan dre wang nalor barok putet fin da shim ya ka sti ka jingan da ka ba fi la pet ba ban penlep ya kisum ba me deng baro jong baman finget hanga te finget hau Jesus Christ do shim ya ka tu ka sti ka jingat ong tra Jesus nga shim ya ni ka jingat ka sti ka jingat tra nga shim ya ni ka sti jong ka jingat ba nga penlep ikini ki bor jong baman nga penlep ikini ki sum ki ba me deng nga penlep ikini ki jing pen shai fi umen sim baman ani tu fi wan leng ba ki jing mat perkhat ni fi kum ba umen men sim jong blai ru ukran ni fi leng ba ki jing mat perkhat
umen sim baman ru wan ban atak ini. Wat hakani ka por wan ong fi kidan beki atak mrai habangi shim ya kani ga sti coba jinget ka jinget jongi kam dei hau brio ka jinget jongi kalong hau blai habangi inget hau blai nong fi fila ban shim ya ni ga sti finong apelep ye me isum baman buan apelep ini ki buan ban atak ga dok no jonga ban pen try sni yu brio ban pen bisni yu brio ban bu ini uti ka jing thang apelep fi habangi nang ban le kani umut ka tin jong blai ka am tu ye le persya ya baman tu un phat yap no fi phat yap un dan bor no fi pat nang ni ruang tu shim ru ya ka jing dakhli ka jing penem fiap shim ya to ka helmet of salvation kumba finya skuti fidang ya ka helmet kam protect fi nong ni fi tang na ka jing ha fi rei ka tu ka helmet ka full cover finanya skuti na bike na ni tu fi ka ya dai fi ni ti khnyang ru balik orang yang kata sisi nak jangannya skuti tinggal khamdeng itu ka full helmet mo kada ga yu wan wo khnyang wa dan ya nam ni kamong ni fi hadu kat nu tayo ka dat ka thau pro nam ni tengah stu waktu ka helmet ka ya dai ni ka helmet of salvation ni ka jingda ka tinjong blai ka ka jingda khli ka jing penim ka long ba fin protect ld nakini ki bojong baman do ni de Bikan mau ka iga bau Jesus Christ ka di nakal bri lawan nga sya yang nang fino haba wan ni men simbaman ban pensyoy ban ai bangan bitar hebrew ne bangan ha tek kamla ka nang fi kamla tek ba finland na ka jinga dam reka ublei wong tu wat jisu wong tu bitar wat le pop kidan ki por rei ba pin pen khut na tu fin mak no bat am tang kata ba finum bu no itu hebrew ba fin duai sya bu blei na transform ni ga do no ho nyimpat long janat wat lau bleu la pelak lo jing nagi pop gitu gi batek merah re tidang dan kijing bakla gi bang hap confess bihap ban kala ka bomot man sni le sib kala ban long ha ka jing ya dai gi bri ti kai mo wong ni u pol shiti efsas on no nong ban bri waktu shim ya ta ka jing da klik ka jing penim bat ka wat lam men sim ka balong ka tin blai na ta ka da ma fi ba ni dan kam ya ka wat lam ni dan kam ya ka ni ka tin jong blai ladang ismo thu ya ka ni ka tin jong blai ni nang ban ya le persya ya kini ki baman ilak ban shim uji sukres kat uji sukres anong fi de khon jong blai haba la hang tu la yatu gospel matias bala hadim bala pen baptis u blai long ala i khon ngam ni de khon ba ye jonga ba i la ya paro ba wan ha u kum ka do jong paro ba wan men sim khot ba hal nong ba saw lai tu bala pendap shabun le ministry uji sula dap do men sim khot Barulah mesin berkhut la rayu syari cloud sau posting la syak jingen hadir sau posting nang fi baman dang wan tes kamu diu minum wan tes yang ai pilih gibriu kat yu jisu kun blai bo tablet ya scripture udai mau kutien udang wan tes ban tenju pimut kadai ga basuk si bangin cim kristan bangin nom syak tenju lada fi kwa syai ga jing sakri bo blai kan tiu fi hap ya ini jing tenju but bangin lat ban dikini jing tenju ban dikini jing ki bau paman ban yele kalong bangin tip hai rak tin jong blai fi aborbon ong fi hot nilat ka street preaching nilat ban duai tu ki bapang ki boyo khya andrai ka haju por ni ai ga jing kai fi kumno ban yada fi yal din akan tin jong blai ngar man itu fi ngapet pat ki jing kai jong ki wai om dei tang ba labyang din ring ngapet ki jing kai jong ki wai ngasngap lang ki wai ru kita di YouTube videos di baki wai hikai bat kaju por ho blai hikai ngar mai share lang ki ti ko ong no to shimru ya ka jing dakhli ka jing penem bat ka wat lang man sim ka balong ka tinu blai da ka bat duai halakasni ha ka jing duai bat ha ka jing kerpat baro do man sim fi shim ya ka wat lang man sim ka balong ka tin jong blai ka long ka ba em ka ba khamnap ban ya wat lang arliang serti fi shim fi mat no ikti ki jing pensyoy jong setan om tak kata fi duai how men sim fi kadang kam ban duai ni fi duai men sim no ka jing duai tli ko de ka wei ba fi duai men sim anong fi habangan nyak kali fi ka tin jong blai kani ngai thu fi kum no ban yada yal din ka jing mong ban yada ka do nut namar ni ki proverb song la itu me film ne sawar pulai ila da puli ba film ne wong mo bangin yada ka do nut namar blai namar naka kami ka issues of life ne kata ka badai ka jing penim mo tinga batai fi hang ni kumno bangin yada
ya ka do not jungi mo bangin ya da ya kata ka do not jungi tikidan ki ni di bantep ya ketin jong blai pa fi uang bangin recap uang kumno to recap ya la ka do not da ka basumar na ba naka kiwan ki jingmi ki jingim kumno fin recap ya la ka do not nagi bor jong baman nagi bor jong jing china nagi bor jong tu ban bu tu thit ge jing tham kadai ba vitep ya ketin jong blai nama ka ketin jong blai kadai ka wat lam arliang serti ka ba khamne bani wat lam arliang serti ka ba a ka ba khat pra wang da ka ba duai halakasni da ka jing duai bat ka jing karpa baro hauman sim fi nya ban duai man lakasni fi ju kiem mo man step ban duai fi ju pelet por mo ban duai man ya ban biang Jesus Christ wang to duai to syarai ba finam ha ka jing penchai fi dalam fi ban nya ka jing em kristan kam dei ban sia long lang len fi dam kam ban bet ke to spiritual standard fi dan kam kumba por wang ba fi mare tham bakum tu ai nu sai tu nong mare ubaya mare tham kum nu ba discipline ding ha ban discipline ngam fi ya ban ki nak step ban pet chu try ban bu shaki aka man ngimlat na gini gi bojong baman kele mangi ngilet ban yele ki ngilet ban job ban sim abang ngilet ban job ban sim itu gi bojong baman kiri ak ni na kele persya ni nrai habang idan ka jing duai habang i duai dau thli bele ka jing duai thli kalau ka badan kam itu ifi habang syam akali bangan let shira jing trai ka banangnya asyadap lu mensim ngaba syam step adap lu mensim da ka bakran ni thli ka jing kran thli ka na pol ban penipin na ka shiti ki nong koren bang nong ka bakhat sam bale ka dan kam dengan ka jing duai thli du kalau nong ka bakhat sam ka shiti upol ka shiki nong koren ka shiti ka bani kong pol shi nong koren mo kalau nong ka bakhat sam ka khot ka ba ag ong ni namar utaw bakran da ka thlit bam tep kren ha ki brio hanrei ho blaiken namar amdan uwei ubas ngau thu hanrei ho men sim ukran ni jing mayan ada fikran da ki thlit nganong fi ha ba fila pan baptis fi men sim khot war ubaman lu ngau thu hi hi ti ukluma khli fi pen pibu e ubaman ka jing kluma fi ru fi ngau thu tang blai ubotep bat kane ukran ni jing mayan tin jong blai bat snap kalau nong ka khat ka basa utaw bakran da ka thlit bam tep utay la di henrei utaw bayatul pa utay ka balangkan kumno fin tay ka balang la da fin pat tay di kumno fin hikai di kiwai la da fin pat hikai di finum dan buar kanum dan ikhtiar fila ban hikai ya kiwai na ki jingmat perkhat na ka jabiang henrei ka pher ba fikai da ka ikhtiar jong mun sim ko aba fila tay sho di wong utaw bakran da ka thlit bam tep utay la di fidan kam ban tay la di nong fi takada pol wong to duai ha mun sim wong no da ka boduai halakasni da ka jing duai ba ka jing kepat baro ha mun sim ba da ka basuma syafang kani ka jing minat ba ka jing kepat baro na ka banta ki rukut baro ndai tang yal di fi duai ki weiru o ka jing duai thili ke dai ka wei ka bayara dengan ong fi ni dan kam ki principle ban yada kum no na kani ka thiet ka jing thang ni dai ban let na show Jesus Christ ban mak na itu ki beriu banduai nama tak itu ki balik sendiri ni banduai nama tak ki nong shu ni kani hamot ba fi finum kran yang jing shisha haba ki kran yang jing lam le fi de ban yang ban kran yang jing shisha da jing e ba fin scam de hang ta ba fi le persya i bor jong mama mdai ba fin tieng fi tieng no bang ayo ban kran jing shisha am kam long ta haba ngilat ni hab kran yang jing shisha ndrai film dai ban mong ka do no te fi de ban protect do Jesus Christ u hayaki farisi u ai dan fi ji yam what we honest nang pen baptis wong hi parisi no wong oh habaki wan chaka jipun baptis wong oh pi ki khun ki siu ki psen ki khun ki siu ki psen wong mano bala mana fi bafin wan chaka jingkala mo ne fin mi no nakataka persai ari uang sayo so jama jingkala ka bamot ukran ni kitien re ka do no jong upat ka kran ni ka jing shisha la yada abang ikran yang kajing sya da kajing e ban pelat iki brio ni men sim baman ndai bang isi iki brio ndai ni kran ba kitu ki brio ki syate sakum de bo jong baman aba fikran na kata ublei dunia da itu ba na ingu ublei sya ba da kajing ai ublei usai pat yang ngam Vietnam syu sya ba na so tu bo ni utit kajing thang de wei ba bang ni hab ban wen no ni dan kam ban wen no nama lada ni wen ni tu fi open tiket ka do no open tiket ka no finum la ban duai
Finumla ban syakri ublay bat fin kin sawan ki jingmut perkhat kiba harukam fin sapai ban syakikam kiba jakhni aru nau niu thiet ke jing thang ti ngan penkut no arta dengan ka jing duai lada dan nafri hinu kiba dan yau thiet ke jing thang akan ka por songan penduai plano let's see kat ba fi pet dengan video fi kan mau let's see fi dan ka thiet jing thang yau lock ya ka lock yau tengah ni ka tengah ni gi bahiem bahasam yang fi let's see fi la kala ka bomot la pen baptis fi la yo priang men sim khu fi la yala fi la syakri ti jong blai let's see ka jing pen stam kawan na ka long yeng jong fi nagi bahayeng bahasam jong fi gi bam pat mat yu Jesus Christ gi bam smok thu ifi nganong kinum smok thu hiru ika ika ba fi le la da kim pat kala ka bomot kim pat mat yu Jesus Christ fi de ban expect nim de ban expect ki bakin ayu ring de expect kita ki jing pen stam kinwan tina mar ki men sim bam man kinong ki fin mak no ki fin duai na mata jong ki hoi fin hap kran ni ka jing shisha ni hap long fang ka jing shisha ni hap yang scam ni mla ban ya compromise ni ban ya bot lam na haju por pat nin protect ya do no te plano ikini ki jikti ka jing thang itu iba ba snap ni video ni por kan kan pelat lu ya fi dan tit ka jing thang mata plano traji sunga plan ni tit jing thang wan man sat khu ya snam jong ni tra wan man sat khu jong ni pelat lu ya na tra itu ikong ni badan tit jing thang plai ka ju plang sat khu ya snam jong ni pelat lu ya na dua itu kiba penstam fi bat ada fidan dajer kertang itu iba filabu tit jing thang ngalabu tit jing thang ita haka kertang jong Jesus Christ ngama no ngaduai bala da kalong ka bala fila ban funu compare nai haba fila pelat lu dia kan wan ka jiksuk mang fi kan sawan men sim ku setrai yang fi to ini duai no ini penkot atraji su bakodor hakani ka por traji su ni wana khmat jong mi troi menyelap yu ni thiet jing thang bagi ni ban wen wa troi adam duai troi kinu ki bapet ikani ka video itu iba itu ikong tu kena samla bala syak penmong la kalong kanu ru nai fi de ban ma ketang jong Jesus Christ mar bong Jesus Christ wong la da pemma me ke jing palat jong kiwai kum upa jong pi bah benang umma pi de badan ka men sim jong jing yama bat plan ikini ka ba finang pla ma mi no tu ki men sim baman come on right now in Jesus name kita ki men sim baman ki jong jing thang mi no ni ba mi no ni kom palat lo iki set him free in Jesus name palat lo tra Jesus akartang jong Jesus Christ kini ki men sim baman ki men sim jong thi jong jing thang yu rat akartang jong Jesus Christ ni shim da kani ka wat lam jong men sim ba khamne ban an liang sakti ban ni mat no tra Jesus ki thi jing thang ni shim tra ya jing sha da shadam ka hap ni shim tra Jesus bakodor ya ka sti jong jinget hami ka tra ban pelip begini ki bor jong baman tra Jesus bakodor ni deng no tra ya helmet of salvation lentik kata ka jing da khli jong jing penim len bangi pan ya ka snam jong mi tra bangi nget tra Jesus bakodor ka ai ka bam la le ka ding fna calvary bala thiet ini tra bala pen khut ya do no jong i bala pen khut ya tu do no ma tra bangi shim na kini ka gospel jong jing sok tra Jesus bangi em ka jing sok tra gibril matroaji su bukodor nin shim troaji su bukodor yo panpo joka jing shisha kan troga jing shisha melong mamiu jing shisha ka khtie jong mi galong ka jing shisha kan troi sasir pat troi tu da kar khu igini ki bapet troi kana pelat lo iki kan troi o troaji su bukodor haka kerteng jong Jesus Christ mana Nazareth amen ba amen tinga kerpat ifi balada filai kala kaneka video shaklai rap ifi so ban share ban like ban fin klik itu notification button khnang ba manong fi ba fin yo show kini ki video si banang ba na benta ka buram jong play yero itra ku play sibut